ki long chief advisor jong ngi Bah Ardingstone Lyngdoh na Mawmluh Sohra. Hynrei shuwa ban ai ka mic sha i ngan sa pyntip khyndiat kumba ngi tip lang ki member baroh. Ki kmie ki kpa ki bahaïing jong Captain Keishing Clifford Nongrum ki la phah ka kad ai khublei ïa ka seng bad ki member ka seng baroh na ka bynta ka shithi sngewlem ki phah na ka seng ha ka jingïap noh jong Captain Nongrum. Te kane ka long ka kad ngi don kwah peit kham shibit ka don ne. Ki phah ba jong Captain Keishing Clifford Nongrum. Te tang ba i Bah Ardingstone Lyngdoh ba. Nga dap da ka jingkmen khraw ba ïa don ryngkat bad phi ha kane ka sngi kaba dap 10 snem jong kane ka seng. Naduh ba ngi seng ïa ka 1999 hangtai ha YMCA, mo, ka dei hangtai. Te nga ai khublei shibun ïa kine ki paralok baroh kiba la don ryngkat bad ngi naduh kito ki por. Bad nga sngewsynei shibun ba nga ïohi ïa kine ki khynnah samla, khamtam kynthei bad shynrang. Bad nga da sngewkmen shibun ba nga lah ban poi bad ba ngi ïa don lang ha ka met ka phad kaba koit kaba khiah lyngba ka jingsumar U Trai Kynrad. Nga long u briew ba kham pyrkhat. Ngam ngeit kumba ong ka ktien Khasi, u barim u bajak. Namar nga ñiewkor ïa kiei kiei ki barim. Ka ktien Khasi ka ong u barim u bajak, ka mut uwei me la rim la jah jyndam thait. Nga kynmaw ba ïa kane ka jingkhih ngi la ïakhih naduh ka snem 61. Nga la thoh ïa ine i kot, i thymmei ka long bynriew, ha ka dor 40 pisa i kopi, ha ka snem 61 hangne ha Shillong. Te kane ka la pynkhih shibun ki rangbah kiba la leit noh sha ïing Blei. Ha kito ki por ngi seng ïa kata ka seng kaba ngi khot ka seng ka iktiar long briew man briew. Ki don katto katne ngut kiba dang im. Kum i kpa jong u Syiem Leverous, i long president ba nyngkong jong kata ka seng. Nga long general secretary. Te ki don ki lok kiba la ïakhlad noh, kum i jong Bah Brunat Thangkhiew, i jong Bah Apostle Mohan Rani na Mawlai, i Bah Sharmuni Mathar na Mawlai, i Bah Beryl Nonglait na Ptei na Laban, i Bah Salan Pyngrope na Mawpat, bad kiwei kiwei. Hapdeng jong i kine i Bah Slong dang dei uwei na pdeng kita. Te i Bah Shonto Mynshuh ruh i dang im, tang ba i bapli i la tlot. I Bah Kles Mohan Lyngdoh iba dei, ha kata ka meeting i dang wan, hynrei mynta i ma im don ha ka met kaba khlaiñ, i la kmen bha, i dei met i Bah Ring. Ma i ruh i don ryngkat naduh kita. Kane ka subject ka long kaba ïa shibun. Bad nga kren kyllum. Nga sngewtynnat shibun ba phi don ha phi ki khynnah samla hangne, khamtam kynthei bad shynrang. Namar ka lashai ka shisngi ka dei ka jong ngi kiba don hangne, lehse khamtam ma nga. Nga la ïa bym ju kham sumar met eh, ba ngam ju kham kwah eh ban tip eh, nga long dublu. Te lehse ngi la jam hi. Te nga sngewtynnat shibun ban ai kane ka mynsiem ïa phi kum uwei na ki rangbah. Te ba phin da ïa pyrkhat bha. Namar kane ka dei kata ka ïong ka ktien phareng ka life philosophy. Ka philosophy of life. Kaba ki khraw jingtip kim kwah ban sngewthuh. Ka donkam ïa ki khraw pyrkhat. Khraw jingtip bad khraw pyrkhat ki ïapher ki bun haduh. They are two different things altogether, kumba ong ka ktien phareng. Ba u khraw jingtip u pule na ki kot. U khraw pyrkhat u saiñ ïa ka sngi. Kita ki dei. Te ngi shem ba kane ka dei kaei kaei ka subject kaba ïar, kaba jylliew, kaba syrtok, kaba syrtok. Lada phi shu sngap tang hangne, shu sngap phim lah ban ïoh ken. Khyndiat na phi phi lah ban ïoh. Hynrei kiba bun nga tharai kin ym lah ïoh. Ngi hap ban pyrkhat shuwa. Namar ka dei kata kaba donkam ïa ka bor pyrkhat. Balei ka leh long kumta, na kaei ka daw ka wan long kumta, balei ngi long kumta. Ngi mynta nga peit ha ka ri Khasi baroh kawei ngim shym ïa pyrkhat, ngi shu ïa dei pop. Ki kynthei ki ong peit sngewlang jong ngi kaba ïaid wai naduh tang tien. Naduh tang mane ki nongbun ngi ma ki kynrong siew ki lor. Ki sngewlang ba ki ong kynthei, ong ngi kaba kyrduh ba ïaid. Ka ïa wan nok. Ka ngi katu ka ngi ïa tu, ngi su katu ka ngi ïa tu, ka tu ka ngi. Ngi su tip pop. Iwei iwei. Khlem wad kaei ka daw. Te ngi nga sngew U Blei u la kyrkhu kyrpang ïa ngi ba kum ki nongïalap. Te ngi leh kam ïa ki kum ki nongïalap niam nga namar nga ïa ki niam nga shu pynbeit ba. Namar ngam dei briew kum katu ka lai. Te ngi shem ïa ka daw. Ka daw jong kane ka long ba ka dustur ka riti kaba ki long shuwa jong ngi ki bor kam ïahap shuh bad kane ka pyrthei kaba mynta kaba ki khot ka industrial and commercial war. Kaba la intervene, kaba la tukla haduh ki unit kiba rit ki jong ngi haduh ka rympei jong. Ka juk jong ngi ka la leh ka role ka jong u kam don shuh. Namar balei um shong shuh ha kata ka, ngim don shuh ha kata ka village economy. Kaba ngi ong dai ka community economics. Kaba u nongthaw kiew, u thaw kiew bad ai ïa u nongrep kba, u nongrep kba u rep bad ai ïa u nongthaw kiew. Kaba dei ka barter system. Mynta ngi ïaid da kata ka medium of exchange. Kaba mynta wan da ha Shillong ngi tip kaei ka rate of exchange. Ka village, ka US dollar ka don katno ka dor, ka American, ka English pound ka long katno ka dor, ka tyngka India ka dei katai. Ka pynïaid ba ka pyrthei ka la ïasuk saiñ haduh katta katta ka la long ka rit. Kam long shuh kata ka village economy ki jong ngi, hyndai ban ong ba ka ding ïa hi ka tap ïa ka pyrthei. Naduh ka World War II, ka thma bah kaba ar, ki ong ba ka la dei ka world economy. Namar ka industrial and commercial development ka la intervene haduh katta katta ïa ki jaitbynriew wat sha ka shi kyndong jong ngi sha North East. Kam dei shuh kata ka por ka mynshuwa. Mynta ka pyrthei ka la rit la. Kaei kaba jia ha America shu peit na ka TV bilang. Hynrei mynshuwa namar shu peit kaei kaba jia ïa u duh ngi tip haduh na mih ïa u duh. Mong don ba ïaid te namar shu peit kaei shu long. Hi, ka pyrthei ka la duh da. Te hynrei kata ka jingput jingpyrkhat jong ngi u Khasi ba ka long stagnant na duh kata kata kum ka masi ba ka eh ka masi ba kan tu ka sa sa apa kan tu na bam ki kñia ki kñia. Haduh na duh ni. Te ka rukom pyrkhat jong ngi Khasi to ngi ni pat. Balei ngi troi ngi haduh balei. Balei ngi dkhaw ha baroh ki bynta. Balei ngi shah ban beiñ ha baroh ki bynta. Nga ngi kynduh ki lok kiba bun. Kiba na bar jong ka ri Khasi ruh. Kiba ong ba ki synran Khasi jong ngi ki jingkñia. Ki long forward ki kynthei. Ki briew na bar ki ong, oh, haba ngi kynduh ki kynthei Khasi they are very forward. Ha, ngi kynduh ïa u synran Khasi is very timid, very shy. Ha? Lack of confidence. Ha? Te nga ïohi ba kata ka self confidence jong u synran Khasi ka la leit. Lada la leit ki self confidence, uta u briew he just exist. He do not live. Namar ka existence and living, they are two different things. Existence ni mut ba sa te shu ïa briew. Ïa ruh da, ïa ruh da. Lada te kumno kan ti jong ngi la wanrah long khaw, mo khaw ti pyrthei la wanrah ka bam. Te bam ne. Ngi tu lai mo. Khasi ki tymmen jong ngi la ïung kan man bole dang pahuh ka khaw ka dang pahuh ka dang ka dang pahuh na long shalom. Ïa mo ba la wan ïa pyrthei la wanrah long khaw. Wei bang ba nga ma nga tu burom ïa u ba da u dei tang driver. Ha ka wei siew jat. Te pha wan tu siew bang driver. Da wa ïa u poi ïa u ïoh khun ngi. Ïoh khun ki wei ki khun tu ar. Te u bole ka lem dai long pat jingtip te u ïa tu u la ïoh khun. Balei ba khlem wan trei, te u shu ong, wow, nga wan trei shen. Haba ne miet ki wan ha mut ki wan rah la u Blak Tochen, la u Cerelac, la u khaw, la u dohkha, la u barli, la u na dong sha dong ki wan rah ne miet baroh shi miet ar ngut ki briew ki wan. Ngan lum dang ïa kita ruh la ko. Ina la wan ne haba lei. Wow, ne miet la ïoh pun ar ngut. Te ka kai jeng song. Nga la pynbun ïa kane, ïa kata, ïa kata, ïa kata, te nga ong trei shu mam no, ngam da ka shu ïoh no, te ngam lah wat. Ïa kane ïa u pa long ki. Te tang u briew ba la dep, u ong ba ki wan rah kita la ka bam te me. U ong ka ba jingngeit ka shu jong ïa ba la wan te pyrthei la wan rah la ka bam no, ka la trei la. Ki, nga shim, ngam ïaroh, ngi ki long shuwa jong ngi. Nga shim mynta ngi long shuwa jong ngi, ïa ka tang ïa ka kam ka. Ba ïa ki mo de pyrkhat. Namar ka pyrjot ba ïa ngi te. Namar na ka mynshuwa ki longshuwa jong ngi ïa ka long tnga long khun kim shym pynjanai. Kaba long kawei na ki special unit kiba leit duh. Bad kaba don dak tang. Ka longïing ka longsem ïa. Haba jot ka longïing, jot ka longshnong ka longthaw, jot ka longit ka longhima, jot ka longsting. Te na ki longïing kiba jot mih ki shnong kiba jot. Na ki shnong kiba jot mih ki district kiba jot. Na ki district kiba jot mih ka state kiba jot. Te ngi ïa long kumne ba na ki. Namar balei ki longïing jong ngi ka synjor naduh kata kata kiba la buh da u longshuwa nga. U longshuwa nga ïa u pynshongkha shongman wat ha ki bangni. Nga la ïa u special minister nga jem ha ki ruh ka shongkha shongman wat lada kiba pli ki dang sliang, nga ki sliang ha ka jingstad. Nga ïa u ta ta ïa u sopet ha ka jingduh. Kaba nga pynlait ruh. Lada nga ïohi kita shatei pynïoh hun kulmar. Lada nung shynrang u pynïoh hun nung samla kynthei na shnong Dbe. Ba ka pynïoh shnong. Ta ka um mati. Ngi hap dong ngi pat da u longshuwa jong ngi naduh hyndai. Haba ngi ïakren ki ksiang nga namar bolor ni mo, ïa u nongshad leng nga shait leh ba skam. Ïa u ba ïa shongkha shongman tu na tu na nga bolor ni ka. Haba ngi ïakren kumno, ïakren khana kumno nga skam ni mo. Wong na ka liang ka ksiang jong u rangbah ki ong ba une ïa u nongkit nongbah. U ban shah ïa ka lyer, u ban shah ïa ka sngi, u ban shah ïa u slap. U ban pynroi ïa ka spah ïa ka phew jong phi. Kine ki nongdiang. Ka mut na ki kynthei. Haba phi nang ka kyrdoh ka kjor, haba phi nang ka pynjuh ka pynjem. Phi nang ka syrpud ka syrpai. Kata ka long spah ruh ka jong phi, ka long bynriew ruh ka jong phi. U dei tang u nong ai symbai, u nong buh symbai. Ngi haba phim nang ka ri ka sumar, phim nang ka kyrdoh ka kjor, la wan ka jop ka prah, la wan noh shalai. Pynïaid ta ïa ngi. Tang longshuwa ïa ngi. Kat ïa kane ka kam ba kam san kaba mynta leh ha kane ka pyrthei shai ba phi ïa nang phareng te. Ka shongkha ka shongman ha ngi ong te ka dei kata ka holy matrimony. Kaba long ka kam kaba kyntang. Kaba don ka jingkitkhlieh, ym dei tang ka kut noh ka jingïasngewbha jong nga bad i samla jong nga. Ngin pynmih ki khun ngi don ka jingkitkhlieh na ka bynta ki khun. Ngi la tau longshuwa jong ngi ym jum myntip. Haba ka kut ka ong haba phim ïasuk phim ïasaiñ kumne. Te nga u rangbah u rangsan. Ai me na me kawei ka pisa thaw. Ngan bynta noh ha shnong ha thaw mo ki leh lait san shi. Tang shi pisa saw u pynsamla ïa ki biang hadien rung rung. Pynta hei shnong hei thaw to tip ba u Darming mynta u la samla. Dang kano kano kaba i dei kaba i mon to ïa leit ban leit leit shu. Long shu ka kar ka kar. Haba ka por ngi ki khun jong ngi ba la rang kumne. Iba u briew un peit u la thaw ki. Wo ïa thaw. Ha? Da u lu ba kwah ïa i lu u leit noh u leit leit shu. Ki la ïa la. Ki leit mo ki khun man ban ki. U briew pyrkhat. Ka u longshuwa. Dei na kata ka daw ba long bad ma ngi kumne. Haduh ki balang ki la ïong phi. Baroh ki balang ha ri ki ïong phi. Ka jingïa ai symbai, ka jingïa symbai ka phim tip shuh. La nga ka biang ki khun jong ka balang, ki samla jong ka balang ruh. Ki ai spah mynsiem ka dei kaba ïa pah. Ha? La ka liang samla kynthei jong ka balang ruh. Ki khun spah mynsiem katno ba ai. Haduh ba ngim tip shuh ki khun rei ki la poi haduh da ki. Ba na ka census kaba 2 kaba 8 ka kumba ong da. Ki nongbuh khun kit khun rei ha ri Khasi ba Jaiñtia ki long 27,000 ngut 27. Ki kit khun rei. Ki kit. Te ngi sngewsarong namar ha ki am don ho am no am no. Ban kit khun rei ka ki jong ban. Ngi sngewsarong. Ngi sngewsarong. Aba nga leh kai teng teng ngi di briew la ba. Namar nga la nga shuh ba dang ka itai ni khun jong nga, si ba si pynban. Long ni di ka dai. Ïa, oh ka ni te ka la khun. Ka nong sa ngut. Ïa wo. U ba nyngkong ale ma ngan ni. Ïa u ka. U ne ke u ba nyngkong ngai tu ka jong ni. La pa te ko ni ïa ma ka ni. Bai. Kane ba dang nang tu ka jingdong ba nang. Ha, ini ba nang. Nang tu ka jingdong ba nang. Ini ba saw ba dang. Nang ka. Kan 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 nang jingla. Nang jingla. Balei ba kane ka phone jong nga ba ka la transfer, ka la ïoh phone saw ngut. Hei ka la ïoh phone saw ngut, nga ki saw ngut ki pa ka bit. Nga la shu lyngngoh phi. Namar ïa lynti nga shu lyngngoh. Te hynrei kata ka jingsynshar jong kata ka juk kaba nga, ka dang synshar jong. Te ngin ïa kren jngai shaphang kine ki thang, ka la wallam ka jingthaw jong ka jaitbynriew. Nga kylli ha ka jait, ka wallam ruh ka jingibeiñ na kiwei pat ki jaitbynriew. Namar ngi dang im kum ki lyngkhuh. Ngim don kata ka sense of responsibility. Ban share tei pop. Shynrang ki tei pop, ki kynthei, kynthei tei pop ki shynrang. Te hynrei kata ka jingpyrkhat rangbah kam don. Namar ngim shym ïoh ka jingktien ka jingïalam rangbah na dunia. Ngi ïoh ka jingktien ka jingïalam da ki kynthei. Ki kmie jong kiba u khynnah shynrang nga ïohi haba u la dap 12 snem u shim ïa ka kmie ba ka long kmie ka. Um shim ba ka long shu kmie ïohi. Da peit ha. Khynnah shynrang hi u la dap 12 ka 3 snem u la shim ka kmie ba ka dei ki kwah. Kim shim shuh ba u dei u bahlon. U tang ba kmie u pynwit pyn kumne pai pynwit pynsa kumne ka la klet shibit u la lei la ka lei. Namar kata ngim ïoh ka jinghikai kaba khlaiñ. Na la ka jong ka kpa. Ka long kaba eh shibun. Namar balei u kpa jong ngi kumno un shim ïa ka jinghikai. Lada u hikai than pat de ha bym ïadei bad ka kmie ka subject kam ïa ha. Kata ka mut ïa ka jinglong nonghikai jong u la cancel. Ha bym ïa ha ka. Namar u leit jingim. Kumno un shim. Haba u Nga hikai i khun nga ong kat ka por me. Ki la dang 7 baje janmiet tu nga ba la 10 snem ki la jing ni ki na ki dukan ti mi tu wa wa ya. Ka kmie ka ong nga kat ka por dang ka ïoh khyllung. Ba pli ung ting. Te da ong shi bidang kata ung ting ïa. Phi se u ba khlem kha te phi ngeit khutai. Ma ngi se ki ba la kha. Ba kata ïoh khyllung phi ba se ta. Da ka jingpynrang dien suda. Ïoh khynnah Khasi ïa u leit skul noh shabar namar u la dep u khynnah u i don ka prospect. To phi ngin ïa phah noh shabar. I kmie ïoh phin phah shabar ïa une la dang pak. Mano man phi? Phin phah shabar kata. Un phah shabar ïa une. Ha? Are. Kane ka jingrang dien ka nang don. Ha baroh ki kata. Namar balei la synshar da kata ka jingsngew, ka emotion. Kaba tyllep noh ïa ki reason. Da kata ka sentiment. Da kata ka rwing. Namar kata ka rwing ka synshar. Tang ba ïa mynta. Namar balei ki just exist kumba ong ne. Namar kata ka existing ka ïadei bha ka rwing. Namar balei kata ka im dei mynta. Da ka la shang ka jingpyrkhat ka la shing shing. Te ngi kwah ma ngi kum ka seng. Ban pynsngew ha ki, kine kiba dang samla samla, kiba dang, ba pynsngewthuh ïa kine ki jingshisha. Namar balei ngim lah ban continue kum ka jaitbynriew da ka emotion, da ka jingsngew, lane da ka khlem jingïalam, da ka kti kaba khlaiñ. Te phin ïoh ïa ka jingïalam jong ka kti kaba khlaiñ ka dei tang na la ki kpa. Ki kñi mynta ki la khet shibun. Namar balei ka pyrthei kam jah shuh kumba nga ong ne. I mama jong nga i trei sha Bombay. Te i don sdang pyrsa ïa nga shane. Ka long kaba dei. Ka pyrsa jong nga mynta kawei ka don sha America. Te nga leit sdang pyrsa sha America. Tang bai leit nong atran kamai shi jrong ka jingim ngam. Kam ngan pyrsa. Te phi, ka pyrthei kam jah shuh. Mynno mynno te ba dang dei kata ka village economy. I mama i shong hangtai. Te dang lah payment poi ba dei ba step. Ha? Te kane ka outlook ka la dei. Ka tu kam pyrkhat, kam ïa hap shuh. Mynta ka dei ïa kumba nga ong ne ka dei ka world economy. Kam dei shuh kata ka village economy, kata ka primitive life. Lane kata ka nomadic life. Mynta ka long settle. Te ngin nang ban kam trai ïa ka khyndew shyiap. Ngin nang trai. Uba khlaiñ ban ïada. Namar balei nga ong kumta, da pyrkhat. Ka khyndew ruh ka dei ka jong ki kynthei. Ka niam ka dei ka jong ki kynthei. Ka kur ka jait ruh ka jong ki. Te ba u rangbah don ha ïu pa. Ha ïa tu nga ka ïu masa. Sia. Ïa tu. Ki na ka kham pro. Ïa tu nga ka ïu masa. Ruai ka masa mynta. Namar ka niam ruh ka jong ki. Ha? Ka kur ka jait ka jong ki, ka khyndew ba shyiap. Te ka masa ba ki ni sdang ka. Ïa tu ba nga ïoh tu jingkynmaw re sing la ka la tu men. Ïa tu. Ha ka jingshem ka jong la tu men. Namar kata u Surlong u da put tang kuli kynti mawsiang u ïoh. Ki Surlong put tang kuli kynti mawsiang. U bom da ïa ïa. Uba ju ïalam ngam tu ki um kiba lang khyndiat khyndiat ha tu ngam tu ki mawsiang ba shit. U shu im tang tu ba u kjit tu um jong ïoh tu ïa. Ba la ka por u la put u la shit. Namar kata u jot sexist. U jot sexist. Ah, nga shu snai shibun. Te mynta kiba plie ki kynthei ki bat ïa ka khyndew. Hynrei kim lah sumar. Ki bat ïa ka kur ka jait kim lah sumar. Ki bat ïa ka niam ka rukom kim lah sumar. Balei long Khristan lut baroh kawei kane ka sngi. Ba phi ka dingshat na ïa nga. Na phi kylli balei phi long Khristan ma kumne ki ong ba ngi ïa tip shuh te ngi la ïa sah khynnah. Te haba dei ka niam ka rukom balei ngi sah khynnah. Ka dei ïa man bteng. Te ngi man bteng. Namar balei ka niam ka rukom ba U Blei leh u kñi. Bad ha u rangbah. Ïa ka dus, ïa ka jingleh niam. Katba ka jaka leh niam ba ka dei ha ïing kur. Ha ïing ka um lah leh niam. Mynta u bok u mama u dang sah ha ka niam ka sih. Une sbong byrngeh. Ha? Ba la ka tyndong sbai ka sbong ïa. Ha la ka krung. Haba u leit ba ha ïing kur ki la ïa long Khristan, ïa ka dingshat ruh ki la pynbriew shen kyrpong. Te un sei kitu ki sbai, hangno un khan un luh, hangno un peit ka lieng ka luh, hangno un peit kata ka lad ka tem. Ïa ka dingshat ki la pynbriew. Ka bynta u ju siang ban theh kitu ki sbai, ban pan iwei tiar, ban tang ban pung tu ban wad ïa ka daw ïa ka lad ïa ka lynti kumno ban ïoh ïa ka koit ïa ka khiah. Katu ka bynta u mut. Ki la long Khristan ni pyrsa baroh. Ka u pli hangta. Bret la kane ka ïarong sbai kat sbai. Ïa la dei ïa ki. Haba dei teng teng ba dang u pli ki kur ki ong wan ki mama pynpeit noh. Namar shu wan ka ba ïong pli, shu wan ka ba ïong deng, shu wan ka kishoh, shu wan ka shit ka sang ha ïing ha sem. Lai nang ha utu phone jyrlang wan utu lai tai. Wan se ma. Wan nga la long Khristan te phi. Ngam tip shuh phi kitu ngam kum bret bad sbai bad ïa i baroh. Te ki bapli ki pyrsa ki baroh pyrsa ha nang ki ong i sa nga long Khristan long no. Nang kan nang nang ni. Hynrei kata ka long kane. Ka intervention jong kane ka juk. Ka role ka jong u kine ka la lait. I pa pat ine ba don bad nga bad me bad sngi ha ïing. I bapli yn kynhun siang ïa u. Namar balei ha ïing ki briew. Wat u ïa hynku hor kine ha sem ki briew u ki i ba u ba kati. Ha? Nangta ba dei u kena nga hel ni nga sem. Namar nga ïohi ki khmat ki teman nga la ong kren du ïa ka ïoh. Nga sem ba. Haba nga dang samla, haba nga leit ïing briew mynshuwa. Mo ki ong ki leit ïing briew, ïa masi ki ong sang ka dum la leit ïing briew. Namar bym don ka ïing la jong. Ïoh sha ka si ki ong men leit ïing briew. Te nga kum ïoh nga hap leit ïing briew ki. Ha ki snem 54, 56. Nang ko ïa ta, la nga peit u thaw peit ïa. Nga peit ïa u ta. Namar ngam nud la ban ong ngam nud. Ïa ngi briew kine. Ban shu leit rymang rymang. Ki nga jah kine janiah ruh. Don ki sien nga mareh smat. Namar balei? Kum ka por briew ite no. Haba dei wan kai shu para lok para jong no ki ba no ito. Ha kato ka ïing. Te nga long isolated soul hangto. Ba pla. Nga shu wan dei kum ngan dalam. Ban mih sha ka kamra choka ngam no. Nga dang peit shuwa don. Nga long kum ngan dalam ba mih ngan tai nga kyndong, oh, stay shuwa da ki tymai. Ka peit kumne da ki tymai. Nga dalam ni da ka met ka ba. Stay shuwa da ki tymai nga kyndong. Nga da kitu ki tymai nga sa mih ba long kum ki area jong. Ka chrai ne ngam daw sa mih ka met. Kum ni da ka ma. Peit tu ala ïing ïing ïa ka law ni. Te nga shu wan dei kum ïa ka law ni. U tnai ni. Te haba nga kren nga khana nga pyrshang te tu khana lang ba kitu ki lok ki jor ta shu wan rung ïa ki thaw. La jang. Kumba mo au ïa ka lai. Eh? Te kine ki long ki ïa por briew ki. Namar balei ba haba kham heh kham san te. Ba kin kine rung no tympe na rung siat. U ïa lut haba u kine rung la ba ïoh ïoh tu ba kham ban ba. Kata u kine thlun no. Haba ïa ba kine i wat la i. Namar lo la ba ti ïoh ta. Te barabor ngi na. Namar kata u khynnah Khasi jong ngi nga ïohi haduh 35, 40 snem ruh ngam ba. Namar balei ba shong lang ba ri kiaw ba ri ksa. Kumno dong ngi ngai decision ei ei na. Te biang tip ngi u briew ngi develop kumno. U briew develop da ka u don ïa ka responsible position. Kynmaw. Lada phi dang trei ïa ki kum pla, ka mai jong phi kam dem. Ka behavior jong phi ruh ka dang. Na phi la kiew kum officer, ka behavior jong phi ruh ka pia, ka mai jong phi ruh ka kham pla. Namar phi ïoh ka decision power. Hynrei u briew bym ïoh ïa ka decision power, he is only a grown up baby. Kynmaw ïa. Te don ki ba dang ba jong ngi kiba nga sngewthuh ban ong ba nga shah ïoh. Hynrei Khasi ym ju ïoh dang ba ki. Sngewthuh kum ïa bun. Ai ki bun sngewthuh ba la jan kynthei baroh sngewthuh. Hynrei ha ka shnong ba da hynrei baroh ko ïa shnong bun ba bun. U rangbah briew uba don ka jingmut jingpyrkhat, ka jingkit, ka jingbah, ka rukom pyrkhat kaba ïa. Namar balei ngim ïoh ïa kata ka decision power. Te nga ïohi da ka jingmih jong kane ka seng. Mynta bun ba ki khynnah shynrang jong ngi kim treh leit shong shuh ha ïing kmie, ïing, ha ïing thaw ïing ïa. Haba ki ïoh ïa ka para samla jong ki, ki ïoh ïa ka ïing. Katu ka pyni ïa kata ka achievement ka jong ngi ba ka la rung kane ka mynsiem ha ki ba ki dei ban seng ïa la ka jong ki long rangbah. Ym ban leit long shuh kum kita ki khun, khun rangbah jong ki kiaw ki thaw ïa. Te kine ki pynlong ïa ngi ban ngi ïohi ba economically ngi u Khasi ngim lah. Namar balei kam shah kumba ong Bah Seng ne. Mynta nga kwah loan ma nga, na kano kano ka bank lane na kano kano ka institution. Na Assam Financial Corporation, na MTDC, na MIDC. Kata ka mut ki kwah ïa nga ban mut ki da ei da ei na ka bynta ka security jong ka nong. U khynnah shynrang jong ngi, i kmie uba la pass engineer, u ong ngan trei noh da kane ka kam la jong. Ngan plie kawei ka motor ka dang. Namar ba nga dei ma automobile engineer. To shen ngan shim loan ngan trei. Te transfer noh kato ka ïing lane ka khyndew ha ka kyrteng jong nga ngan ïoh ban mortgage ban. I shim ïa ka jingim. I kmie ïoh me ïoh idea ne i kumta. Nang ïoh me ïoh kumta ki rukom pyrkhat. Ba me ong ba ïa ka ïing nga ïoh kyrteng jong me. Me ïoh me ïoh para ïa ka kyrteng me ïoh. Bynta me ki da ka dei la shai ba me la shu me. Mynta tu bai bai ïa ngam sai kine kiba khlem kata kiba pli. Kiba la kit khublei ka para. Namar kata ïa me um lah. Te ong to ai kata ka khyndew ba hangta hangta ïa ka teng jong me. Sa da kum kata ka khlieh me ïoh ba me. Kata lei la sai nai ka teng jong me te ka long ba ai ka kut ka jait ki bri. La me la shong ai ïa kawei kawei ba dang ba dang kata ki. Ka bym dei ka kut ka jait jong kumno na ïa. Nang kata u pli wa dei wa chakri. Dei wa tam. Ita ilo na ka ne ïoh. Dan lei lei ruh namar lei. Ka la don kata ka bari ïa. Um don khyndew um don sha. Ba un shu bun na ka bynta ka compliance jong ki requirement kiba ka bank lane ki institution ka. Ngi duh noh ngi. Namar kita ha ka trei kata ngi nang rai. Lada uta u briew um dei la ïoh ïa kata ka loan, lehse u lah ban ai employment cash kumno ki briew ki ban trei ban. Hynrei mynta u hap ban wad ïa na dei. Nangno ïoh ka loan. Te kumjuh ka jia. Ha kaba la don lypa ki institution ka jia. Ba lada nga u kpa nga la seng ka kam ka duk ka biang. U khun jong nga um lah ban wan. Namar u lah nga la hikai. Hynrei u shim sting ïa ka namar u tip ba um lah. Kan poi ka por kaba kin kynrah kin beh. Namar katkum ka dustur Khasi. Te namar kata nga shem u nongdie doh namar u la ai u pli uba la leh mahajon te. Ha kaba kur ha bri ba la biang ka jiw. Ha ka por ba ka u doh ong pek ka me me. Shem wai dukan shu. Na ka me shu ar kali. Wai dukan shu ka me ïoh ba kumne kumtai ki pynheh ïa ka. Te u la sdang pynheh. Nda u la sdang pynheh, u la sdang leh mahajon. U la peit shu ka ïew ka long kumto kumto, ka leh thied machine stage, Beltola stage, Khanapara. La pynshong dukan, sakitu, sakitu ki nongbylla u la buh. Nda ba ka la sdang roi, ka la sdang roi. U la don la khun la kti. I kmie i ba dang im ba la ïap u noh u kpa i ong me shu pynïaid ma me kam ka duk kumne te kumno. Ka ïoh kano ka ïoh kano kumno te. Te ka naduh lashai te me ba hap nga peit hi noh. Te me shu leit kein kumto kumba me shu trei. Te itai mynsiem jong u naduh kata ka sngi rit noh. U hap ban shu leit sha ban thied. Um lah shuh ban thied masi katkum ka jingdawa jong ka ïew ka hat ha ka bor rangbah jong u. U hap thied katba phah ïa kmie. Namar kata, kata ka jingnang ka jingïam jong ka jingmut jingpyrkhat ka jong u ka set noh sha. Kine kiba ngi hap ban pyrkhat ïa. Balei ngi long kumne. Hadien 50 snem, jong ka 53 snem. La noh hi 50 snem mynta, jong ka jinglaitluid jong ka ri. Namar kata ngim lah ban leh ei ei. Peit ha ka liang ka jingïatylli. Nga la peit shuh naduh ka first 5 year plan jong ka Government of India ka 1951. Haba ka don ka cooperative movement. How ka si kam nang Africa. Nang cooperative society. Haduh ki por lei thaw long ngi ki cooperative society. Bad kaba im tymmen haduh mynta ka sngi ka dei tang ka Shillong Marketing Society ka jong Bah Warren Jones. Namar ba ka dei ka dei family set. Namar ba lei kam ju don ka jingïashaniah para. Balei ngi kynnoh kumta? Baroh baroh phi ïa shu kynnoh. O, Khasi te u leh beit u Khasi. O, Khasi te u la ïoh lah ïa te u leh kumta. U nongai kylla te u ong, o, ai kylla Khasi te u bam duh noh sha ka kam ka duh. Ïa te pa. Haduh kata. Balei ngi kynnoh? Ka daw ka long naduh ngi ngim don ka jingïaseng. Haba u khun jong nga um shaniah ïa nga. Ma nga ngam shaniah ïa i pa jong nga, i ba na u kynta jong i nga mih. Ngan shaniah ïa phi. Katba lynti. Ha pyrkhat. Pyrkhat. Ïa long tu u pa u pynmih sha kane ka pyrthei. Ba long nonghikai naduh dang kha blo. Kumno ba ngan ïaid, kumno ba ngan bam, kumno ba ngan dih, ba hikai lut ïa ki subject jong ka pyrthei. Ïa uta ruh ngam ïa don ka jingshaniah. Hato ngan shaniah ïa phi, tang ïa long lok, ban ïa long ko, tip society, ïa long member. Namar kata, ha ngi kam don ka jingshaniah. Balei ngi mentally namar la pdang, la pait naduh ki. Don sa bun ki khun shynrang ruh, ïa ki kumba nga ong hangne Assam bun snem. Kat kumba la nang bam jia, na ïa ki ong ne la lynti ki por ne jingtip. Mem pyrkhat, haduh ba ne ruh la shai, pynïaid hangno, pynïaid hangno. Sih, wat la ïing de ma. Ïa uta u pdeng ruh kumjuh, ïa u ba khadduh ruh kumjuh, katba ki nang sah. Tang ba nang long, nang long. Nang ai bun snem. Baroh sa bun. Ki mih lut ne. Ym don shuh mynta. Mynta wan u pyrsa u rim, ngi peit pat sha u te ban ïoh lait, peit ban ïoh. Lei lang mynta u rim ïoh lait. He? Ka jam ïa ka jam step. Hap peit shi pyrsa. I khun la jong ngi la hap peit shi ki briew ruh pat. Namar kata la im thar rong sa u tymmen u san. Da kaba hap jia ka pyrsa u rim. Ka jingïatylli hangno kan man. Haba ki khun shynrang saw ngut ki don uwei te ha branda ki marbaniang. Uwei te ha branda ki diengdoh. Uwei te ha branda ki nongkynrih. Uwei te ha branda ki lamari. Te kiba don u kynjri uba kham jrong bad kito ki trai ki dkhot kiba kham biang kham biang. U te u jri sniew. U biang ïa ka branda ïa ka phyllaw. Wi teng teng shi surok namar balei. Biang ka bam ka dih kane ka tai. Uta uba ïoh ha ka ïing ki marbaniang. Une uba ïoh ha ïing ki lamari bad kiba duk kiba shitom. Une ryngkdaw. U ïeng lut ki sniew na duk ïa. Bad une ïa uba syngkai la ka jong ka. Saw te uba pdeng bad uba kim ki ai kim kham ai li ba. Hoi ki ai bam ba. Ngi kim ai li ba un than sha branda ki te namar ki briew ba don ba dang ki te branda ba ïoh ba un kham. Ki te ki ïa ka sa. U te sdien kumne u kynjri uba u te. Haba lei teng teng ki kti u kynno su. Sa ba lei te ki ala. Ki na pala ïa ki na ki kynno ayo lan ka ki mi to ka si bara. Ïa dai. Te ka jingïatylli nangno kan wan hangne u Khasi hap naduh jingïeng ngi la ïa pa. Nangno kan. Shipara ruh kim ïatylli. Kamai lang ki dustur Khasi ba ngin ïatylli shipara. Kamai lang. Ïa ki kynthei ba dep ai lang ba ngin ïatylli shipara. Tangba u shu saiñ bad sa u shu kai. U ba u intervene. Kane kane u ba don kane kaba tylli. Hynrei u shu ko u saiñ u biang u ba u ri kane ba tylli u sa ko son jong ka. Hynrei u ka to u ka prap. Namar kata ka pyrkhat ba pyrkhat pyrkhat hangno ka Khasi society kita. Ka pyrkhat. Bun ki briew ki bym pat ka jingmut jingpyrkhat kiba khraw ta ka jingtip. Ki ong ba ka seng Syngkhong Rympei Thymmai ki. Kaba pyrkhat ban ïoh spah. Ban ïa kane spah. Ngim kwah. Kaei kaei ngim kwah. Ngi kwah ban pynim ïa ka jait. Kata ka spah te ngi ïoh mano, man ïoh uwei uwei. Kam lei lei, tang ba ka sah ha ka ri. Haba ka dei ka spah jong nga te un ïoh khun jong nga ngan sngew, ngan sngew leh, ngan sngew tieng noh. Lane ngan sngew bishni noh. Lane ka dei ka spah jong nga te ka khun jong nga kam ïoh lut, kam ïoh katba ka don, kumba ngin la ïakren. Kam ïa don ngin ïa bynta. Kan sngew bishni noh. Te nangta ka mih kane ka phet tnga. Ka jingïaphet tnga, ka mih ka jingbymlong discipline jong ka jaitbynriew, na khlieh ha ka jait, na dong sha dong ata. Namar kata teng teng nga kum rwai, jar jar nga ti. Kynriam u Pnar, u Bhoi, u War, u Dei, u Jait, Khasi Lyngkar. Hada kan mau ka. Bad ong ka jait Khasi ba ïa. Te ngam sngew ïahap phi kumba ki rwai ki thok snem mynshuwa. Nga peit beit bha mynta te. Khynriam u Pnar, u Bhoi u War, u dei u jait Khasi ba lyngkar. U long lyngkar na dong sha dong. Namar kata ngim dei ban kynnoh ïa ki khynnah. Ngim dei ban kynnoh ïa ki jingmih. Ka tynrai ba ka dei ka jingbym long kawei jong ka ïing, ka divided policy at home. Ka dei kata. Haba ka kmie da ka jingsngew ïa ki nongbah balang bad ïa ki tymmen basan da ka la Khristan. Sa me ban sor ba long kpa. U kpa u leh alukhi ha ïing. Balei ba ki la ïaid khlem ryngkang u kpu. Ki rangbah balang jong ngi ki ong ngi la ïoh iwei i mynsiem mynsiem. Ngi ki la pynjot bad 10 mynsiem. Iwei i mynsiem mynsiem. Ngi 10 mynsiem mynsiem ki pynjot. U kpa u leh alukhi ki khun ki la. U kpa u ong KMS. Mare u shim shiteng kilo tang te. Ka kmie ka ong, tum kjat noh, me la ïa seng tang ka jila tiat. U to bol u la bol mal ngi ngi ka ti. Lum ngi u kpa lum ngi ngi ka kmie lum ngi. Phi kine ki divide and rule jong u saheb, mynta ki ba haduh mynta ki ba haduh. Ngi sngew ma ngi na ka liang ka balang. Ïa u ïa leh pynlong ïa seng namar balei ba ïaroh ïa U Blei ngi la ïoh iwei i spah mynsiem. La ïoh iwei mynsiem. Ngi pynjot shiphew ïa kato ka ïing. Haduh ba u kpa um kamai um da ki shuh ha ka rukom ka dei. Namar balei ki jingmut jingpyrkhat ki la ïa pia. U leh alukhi. Namar ba u rangbah briew u bat sa ka jong ka burom. I kmie ba dei ba ïa sngew shongshit. I la bun ki komiti balang. La bun kine kitai, i na i jang da jai u rum poto. Wan ban ka jop ka pra. I khun ki long long pra. Ki haba ki dang leit ki buhot ïa ka kmie ban leit ïa seng. Ki dei ki khynnah jied ba jied. Ynda ki la kham san ki dei ki khynnah klok pla ïa u. Kitu kitu. Namar balei ka jinghikai ka bym don. Kam don ka solid policy. Na ïing. Ka dei ka i long ïing jong i baroh ki sapa ka kata ka don. Te nga ong tang na ka liang ka niam. Na ka liang ka niam nang sa lang ïa nga sem ruh ka long ta. Namar balei, teng teng nga ïohi ka kane ka tang nga nang sngewbha nga ïohi. Haba ki leh lum ki kur ki jait jong i kmie ki khun. Kata ruh ka leh trai, kata ruh ka leh trai, kata ruh ka leh trai, ïa ïing jong nga. Te teng teng ka wan ka mynsiem kaba ong nga dei an isolated soul, ka kane ki ïing. Ba ki ïa kied, ïa patied, ïa pashai, nga trai ka existence ka jong nga, ka jingdon jong nga, ka ïing ka jong nga. Hynrei ba plie tu ka ïing mo, ba kumba ong tied. Hynrei ïa ba nga don nga don ïa lu tied. Ka poi tu ka ta ko. Namar balei ngi don kata ka divided policy. Te ko ki para ki pyrshah nga nang kren bun. Namar lada kren ïa kane kaei kaei da lam na wei sha wei, na wei sha wei, step by step, nga trai ka don ki hajar page. Na kawei ka page sha kawei ka page, na kawei ka page sha kawei ka page. Ba ngam ju pynkhreh ba ngan kren. Haba ïadei bad kine ki kam. 30 aïu mynta naduh ka snem 61. La 33 snem. Ngi la poi ïa ka ri Khasi, ïa ka ri Jaiñtia, kylleng kylleng. Halor kine ki, tang ban pynshai. Bad nga, ki lok baroh kine ma, nga shim ba kane ka dei ka purpose of my life. Namar u briew bym don kano kano ka jingthmu, bym don kano kano ka objective in life. Kata ka mut u shu exist. Hynrei nga shim ba kumba rwai ki jingrwai biang ka jong nga baroh shim. Pyndon tang u Trai. Ka mut ngam don ïa kine. Shano shu ba don kine ki jingkhot ngam poi. Shano po ha ka 20 tarik u bnai February ngi dang ïa poi. Balei ba ka don ka jingkhot. Sha Mawkyrwat ngi poi, sha Kynshi ngi poi, sha kino ki jaka kiba ki briew ki khot, sha Nongstoiñ ngi poi, sha wei, kat sha ba ki khot. Namar balei ka dei ka kam. Nga sngew ka dei ka kam ruh. Ka jong ngi ban ïa pynshai. Ban ïa pynsngewthuh. Ha kano ka nongrim ki Khasi jong ngi ki ïeng mynta. Kiba plie ki kynthei ruh ki artatien. U shynrang ruh wat. Ki kynthei teng teng ki la kren pisa. Ki ong ban ïa u shynrang Khasi la lah da u.